To hakni ke por nga kwa ngan ai biang ye ni ke tien ke jong play. Ka ba ngala duai bat ngala pen kre nganget bagani ke jing hikai ka ba le si bon na pleng jong pi ki ba jupule ke Bible ani wat ki bam da khampule ro pi di asno ye ni ke jing kran le se ke jing thu khana ka ba gi ji thu khana na du dang khana nrei ke Bible kam de ke kot ye thu khana don ki brio ki ba ong ba ka Bible la ju khot ye ka kot ba oi wat mangaru nga ju khot ye ka kot ba nrei ha ke jing shisha la da kran ne ke Bible ke jing mut jong ka kam de ke kot ba la da pi penan kam me ka ba ka de tang ka kot ka ba kham he la ni ka kot ba kum ba ong ka ba kla na ke jing mut jong ka na mar ka Bible kam de ke kot ka Bible ke de ka tien ke jong play ka ba jilio ka bamla shu ban yet ye ke jing krau jong ka bat ka de ka tien ka ba play ula ai hangi ka ba yet ho ye ke jing long jong play ka ba batai she phang ke jing im jong brio ka ba pen i ke jing long ke jong satan ka ba batai ye ke jing im ke ban sawan ka ba dan ke jubab ye ke ne ke ba minta bat ka de ke ba jilio ye ke jing im ke jong brio ka de ke spa ka ba la buri ka de tang maka ke tien ka ba mdan brio bala ban snot ho lot ika lim da de ke jing pen pau ke jong blay nakata ka daw la da pi puli ke Bible na kwa bangan pen i fi ba ke tien ke jong blay kam de tang ke kot lani ke kot ba ke tien ke jong blay ke de da ka wi pa ke puthe ke ba kan jamin sim ka ba habangi hapan rung shita ni don kam ke jing la ke bomot ni don kam ban kapat yang apa di pi ban rung shi ke ke puthe ke ba kan jamin sim de ke jingan ba hang ta daw min sim ko jong blay ni la ban snot ho i ke jing je leo jong ka oi nganum kran ni ke ba je leo palat re ka ba ngakwa ngan kran men ta ke sngi ke dai ngala ai ke teng hagani ke jing kran ke jong a hagani ke voice ke ba arspa khat sao ka ba ngan ai ke teng men ta ke sngi ke dai ngan kran khambon ye ke Jainsopspain ye ke Umphniang bat ye ke Wain kata dei ke bang kwa ngan kham kren ba ha gani ke jing hikai nrei shwai ke bangan poishata na kwa bangan ong ifikum ne ngin ye let ne do besdang namar ngashim ye gani na kani ke lenong ke basipo tangini puli na ke kitab jong Lucas lani ke gospel ke jong Lucas ke lenong ke basipo la da pin puli gani ke lenong ke de ke por ha ke ba Wain na ki kenja real side lani unong ukunja real side an uwan show jisu ban kali kanu ukuli uang igini kikten snap ngan puli naga Bible naga kitab gospel ke jong Lucas no bashif ho ke khat bar san ko hakmiru way real side ula yang bula tunjo yu dong kunong ikai ngan le ayu bangan yo ige jing imbam jukot uti ulang la tho ayu go kum kun me puli uti uli tho ulang men in you try the blade jome daga donu jome baro ba daga min sim jome baro ba daga bor jome baro ba daga jingmut jome baro ba jalaw paramarjan kum be di ula ong te ha u mela ye tho iga badai to le iga ni te menio im uti bo da kwa ban pingsan le riu do ang jisu unuti ubalong u paramarjan jonga ngan shim nang ni kani gani ke jingkran ka bo jisu u batai lani open shai ya ka ban jubab ya gani ke jingkali ke jong ni riu sai habo kulli u ei u paramarjan jonga u ai da ka we ke jingja u ye tho da ka we ke jing ye kendo ka ba ngala ngan ong habo jisu ukran ye gani udan open i ya ka jing shakri blai ka ba kraw palan upni ya ke jing shakri blai ka ba pimla ban mudur nakani ke parshi ka bo jisu kran shapang unong samaria baba bat nga shimmi ngani ke kerteng day nang ni ya kani ke Jainsopspain ya ka Umphniang bat ega wan nga shim nangani ke lenok Henry shwai ka bangin po isya ka taga Jainsopspain shwai ka bangin po isya ka Umphniang bat ka wan nga kwa ngan pen i fi kumlo bo jisu ujuba bat ka way pa ka way ka tien ka bo jisu kuranang ni
Kadai kebetulan kam kini ke karakter la ni kini ke brio kebetulan ang ne. Kini kebetulan ke jingmut ke berkencaman sem. Senang ki tahu ke jinglang. Kini bar khat kini ke jingmut ke berjelio. Badai ni kata tahu ke kuat ngan polis YP. Hagani ke por kumnu jisu ujubab yagini ke jingkali. Kabaya dai bat uni ubrio ubakli u shapang u ei u paramarjan. Pina puli u jisu uduai u yetho dagani ke jingit ho uang kumne. Nagalanang ko bishipho jong Lucas kada khat ka balai pho uang kumne. U jisu la yetho ulaang. Dan uwe ubrio ubale yar na Jerusalem she Jericho. Barulah haba pedenggi nongto kibahaba kila peneng kot yu. Bat bagi la show yu kila let no kida i no yu kumu bayap. Uwe ulindo da kabajaran khat ula waniyar na kata galenti. Bat haba ula yu i yu ula yat kiarno sharut lenti. Kumju ru di uwe jait lebi. Haba ula poya kata gajaka barabula yu i ula yat kiarno sharut lenti. Henry uwe ukenja Samaria. Kat bau dang let jing let ula poi hadu hau te haba ula yo i u ula ngau senai bat ula wan hau bat ula span ye ge jing jing am snam jo ula the aki ye ko Umphniang bari ka Wain te ula pu yu alo mrat jong hi bar lo wala mi u shige yeng basa bat ula sumario te ha ga bala shaya bo sa let no ula say no artin ka ba ula ai hau trying basa ba ula angro hau sumario kay ru ko men penutam nga ndangawan phaipan ngan siupat yame nakini kilaingot unu memot ubalalong uparamarjan yauta ubalahab apdeng kita ginong to uti ulaang utau baleis na kenyu u jisu na markata ulaang kelek to le mameru kumjo fi ige jingcha kaba labanong no kade jingtho lani ka kinja parshi Kabau jisu kurane ke jing shakri play barok away. Aga jing shishang ala krena po ga video yune la kham slam man hagani ga lockdown. But hagani ga voice message namal banga yo shibun ga por. Ngakwa nganda kren jana yune khnang ba nginu mikirki ngini ya kham jingai. Ladangala ban pendep mentaka tayo ngan pendep ladangamla ngan pendep adu arta yoro. Namar kadai ka jingkren kabadan shibun ba ki jingmat ngan ong biang sisen da ngap hai gini ga banga ong namar gani gani ktian kabadan kami gi brio bagi puli ga bible kanu ga bo jisu ukran ka bahabo yet hu ye ga aka pidipin tip ba kadai ka jingkran ka ba ubrio umla ban snot hu ye ka tang shisen puli udan kam baniai pule ban duai ban penret ban rung shaga bajilio jongata ka jingit hu about jisu la kren but hakani ka jingja ka about jisu kren chapang uni unong samaria lani ukunja samaria ngakwa bangan pen fi yakani nadu besdang pi hakani ka lenong u jisu kren uang don way ubrio fi uai uni ubrio Snap wong ni don way ubrio ubale yar na Jerusalem sa Jericho. But ula hab apa dengi nong to ki bahaba kila peneng khoyu bat kila show you kila say kila let no kila eat no you kumu bayaw. Fi tangkan ni suaru kadai ke bajurong ngan keren nika. Suabang ini poisi kita subject kabang ngakuangan keren ngakuangan peniswai fi nadu besdang. Fi ibi puli gani kababau jisu ang dan we brio uni brio la da pen puli u jisu umot ban kren ya ga jing im ko jungi ngi dei uni brio ngi hab haga jaka ka ba kum uni brio u dei ba mi no na Jerusalem bat ule hiar she Jericho fi ka Jerusalem ka dei ga jaka jong jingso kadai ka him ka nomba jong play la nang kran kaba yang lani ka batau ya ka dur jong ka jong play jong ka jaka ka bo play dan but ka Jericho ka kran ya ka perthe ya ka ni ka jing snow ba perthe ka badan hangta ka jing khai hangta po Jericho ka dan ka jersey jong ka pop hangta ka dan ka jing snow ba hangta ki dan lot ki ai baro but uniu brio ka kran ya ka jing jengi bangi ngi degi brio ki ba mi no play ngi la mi no play
nado bersedang ngide brio ke bala pop lupa ngide brio ke bam dan jinkerman ngide bala ya epo ke jaka ke ba ngi la mi no na ke jing in jong play ban ngi la ya shakani ke pertai ke bala ke Jericho ngi ha ke ba habangi let ngi ya ngakwa ba pin snap ha ba u play u kwa u jisu ang ne u kwa ban pen shayangi baka jing mi no jong no play habangi let hier je Jericho ha shitang lenti ke ba nda habangi ya ha ke shitang jong ni ke jing im jingi nda habangi ya ke ni ke pertai ke ni ke jing im jingi ke ni ke ta ya nga ke ta nga ye ki bo bon ru ki be yo snow ye ke ni ke jing kran kan no na pleng jong pi dang dona yeng pi im di main rai hadin ba bila khame pi ya pi la mi no na blay pi la mi no na ke jing sumar bat pi la ya ke ni ke pertai bat ha shitang jong kerta jong ke jing ya lenti jong pi u satan uni nong tu ang ni ke kran yo satan u satan ulang tu nong lute ulayo ini sngap nganong ifi uni unong tu ba unong lute ka kren chapang satan bat kani ka ba pen khoit bat ka ba sho ingi bat ka ba ino ingi kum ba yap ka kren ni ka pop bat ka jing do jinkerman jonki brio ha gani ka purthai ba dai ni ka daw nga kwa ba ngania na do kani ka point ka ba na sedang pi abo jisu kren ni brio ba mi na Jerusalem je Jericho pi de snot ho udan ka jing yo i ka ba jingai ba bat kani ka thau ye ka jing im jingi ngi de bla ya apeng ka jing mi no no blay ngi mat bana shi Jericho nda shi tang linti jong ka jing ya linti ka jingi u satan ulawan ne ka ban lute ka jing im jingi bat ka pop kala penjat lute ka jing im jingi ka image ka dur ka buram ka jingi ka ngayo i ba kani kala penjat lute ka jing im ka jong brio ka ni ka pertai baru jiso abu keren ni ka uang gini kitin uang haba ula haba pedeng kinong to ki bahaba kila peleng khoyu bat ba kila sho yu kila let no kida ino yu kum bayam na kwanga na fingi de ki brio ki bala apoy ha ka pop baru setan ula lutelot ula pen men saw ngi de ki jinglong ki basneo bat ula ino ngi ngila de ki brio ki bala condemn se du job na markat kum ka gospel ka jong yanes ko nang ka bishipau ka de khat ka bishipau jisu de keren syai gini wang nong to umwan tang ban yo ton rei ka ban pencat ba de ka ban penia bro ba de ne ka daw ni hab au nong to ubalang setan bat habanga keren ni gini menagisngi na kwa ba penio e gini ka jubam nda habau ni brio ka keren ni ka jing em jingi na kwa fin de yo ba e ka tien uniu brio ba haba pedang gini nong to ubala shapen la banang no la pen jula re ka met ka jong la pen mong la slot la kini lot ye ka ikhtiar ula shong hang ni le se klem jan klem nap ula pai ka jaka jong ka jing mong bro chirin yang ula le ran ula janiap ula de brio bala de ban shu up stang de ki kinta bo de ban yap no Hendrai aingu you play baga Bible ko ang gini kiktian sngap ha lesing ala ba ang aingu hendrai ka ni kiktian ka ba na ong ang ni ka dei ka ba la ba no yo nu brio ka la dei ka jinkerman bau ye kendo yo we brio hang ni uba lap yu pedang ka jaka ka ba tip shu kum no ban le utaw de ling do pi pulin ni khat ka ba life away ka ang we ling do de ka ba jaran khat ula wan hiar na ka ta lenti Bata haba ula yo iyo ula yat kiarno sharot lenti. Kum juru di wejat lebi. Haba ula pai shikataga jaka bana ula yo iyo ula yat kiarno sharot lenti. Ngakwa aga ni gapon ngan pin iswa ifi yegi ni karakter la ni gi jinglong ne. Uni brio ka thau yegi jing emjini. Ka Jerusalem ka thau yegi jing dan jong play. Ka Jericho ka thau yegi ni pertai. Lala pin puli nang ni pilap sa gani ka wairu unong tu ka kren yu setan bat ya ka pop ang ni ki bala peleng khot yu brio la iya ko mu bayap ngama pingi la po ya ka taga jaka ngila long ki bayap agi ringkang ki chingi ong ka Bible ngim dan jingker mention na ladi ladam dan bawan ya rap ngin po ibe ka jaka ka be e ban ngai ngu you play open long ye ki brio ki jong play begin yo e ka ban jalap ki ktien ki jong play but nganut ban ong baling ba ni ka bang kren ka video la ni ka voice message kala ya lam kala lap ti pia ka jaka ka bidana pedeng ka jing sha luti apeng ka jing sha ya le ha ki bor jing dom bat fila snap ini ka ktien kala polite ki jing im job pi pet ang ni pi puli ni ka Bible la pi pet ba nang ni uling do ba du lebi
one poi hagani ke jaka uyo i yo no brio bala jania udana tme ke jinya ula bleed lot le se ula lungkhoi but dan e sho la luti lo diu hendre haba lungdo but ulebi ki lap ka bible ka on ki la yo i u hendre ki la ya ki arno sharul enti jisu de kren ngene na man kwa ba ni tho ingi bangiru ngi poi teng teng hagabukum kata ke jaka la pen e no ingi kila yo i ingi ndre kila e no ingi kene ke kren pite be gai kene ke kren chapang ka jing shakri blai ka ba kidon ki priu ki be shakri yo blai hendre ki be shulang tangka rukom tangka niam tangka buram brio ki bamdan min sim ki priu ki bala shaluti ga drugs ki bamdan do no na ka bentai ki bala hap ga ngop ga kiat ga auria ga tala ki bamdan do no ki tu ki priu ki be dok ki be jinjar ki be sultan ula luti ula penleng khoi ki bamdan do no na ka bentai ki yeng ki be pat be pra ki bamdan ka do no na ka bentai ki tu ki be hap apreng ki jing pen shitom ben ki bamdan do no apreng ki tu ki priu na ka bentai ki tu ki priu ki be sa riu kan thai sa khun sweat but day na ka daw ngani tu ipi unu priu hab hakata jaka but ki lingdo badu lebi ki yo in reki ya lai habo jisu ukraini ka jinglong niam ka bashulong tangka rukom tangka niam habangi yo i ki priu ki bedan pa ki jing e ka donot jingi ka klemdan ka jinglong jing jingi ka lang ka babakla ngi ya no shway but ni klem don ka mensi mi ka banira but pi yo i ka ne ka trekam hado mata ki sngi ha ka ri ka jingi femtep ka ri jingi mata ka dana padeng ka jaka jung ka jingi le ha padeng ka thma jong ka wai ka thma ka ba ka ri jingi ki kendo mata ka ta ka dei ka jingop pala jong ki brio ha ka ba khai drugs but ha ka ba di ye ka ne ka drugs ka jing pen buai ke kiat ke ke jingdi jingbam ke pensneo ke drugs ke lawan ke kam demet ke la jura gni ke rigi jingi bat ngani tu pi ke bam sap bam pong ke la rung ke rigi jingi bat ke priu ke la shakni lo de ke hok long try ke jonki bat ngani tu pi ki priu mata ki dana ke jaka ke be en rei khambun sin hi ki priu ki yo i ba ke niam ke khlemla ban ya rap ki ke jinglong niam ki priu ki bon ba ki be le jingi seng ki ba wan jingi seng ki kristan ki bon ba hang ne ka ri ga jingi ki nong ya lam ki niam ba per ki don shibon rek hambon ni kop ki jinglang niam ka do not jingi ka khlem don ba do blai ka khlem don ba ki brio but nang ta nda ba ki brio nda ba ngi don ni ka jinglang jong ka jinglang ko ba shilong tang ka niam nang yo i ki brio ba ki don apreng ka jing apreng ka pang ka khro apreng ka duk ka kerdo apreng ka jing yele jong ka jing apreng ka jing ngop ka jing mlen ba sneo apreng jong ki jing kendo ki bo bon jong ka jing nda ba ngim don ngikop ye ka jinglang niam ngim don ka ai ro ka jing ngi ya lai but aba ngi ya lai u jisu kurani ki arngot ki brio u lengdo but u lebi kini ki theo ye ka jinglang niam nak ta daw na tribal blay un pen pi ba pen shai le ba ka jing kren ya ka ba ngakwa ngana kren janai ba mata ka sngi fi nda pi puli ki de khat ang ne wong gum ne da pi puli ki de khat ka ba lai pu lai wong hen rei wei ukunja Samaria. Hen rei wei ukunja Samaria. Kat bau dang let jing let. Ula poi hadu ha u. Ti haba ula yo i yo u. Ula snel senai. Kat khat kabalai pulai ngapule. U Jisu kurani kane wang hen rei wei ukunja Samaria. Kat bau dang let jing let. Ula poi hadu ha u. Fi u uni ukunja Samaria haga jing pule jonga nda ba pet ba haga jing kren jong Jisu angne ukren yala di angne bau Jisu udai ukunja Samaria uwan pan pani angne ba kaniam ka u Jisu klemwan tau niam upani ba uwan jengni pertai uklemwan tau niam uklemwan yangi ban pen kelaniam lani ban pen long niam yangi u Jisu uwan ni ka ban penlong ingi ki kon jong blai ki bala ban yang da ka jinglong jing ka badai ndau Jisu kurani ka ne chapang uni ukunja Samaria walet klat uni ukunja Samaria ka tau yo try jingi u Jisu Christ u hikai yalade u ongi gini ki kitien uang wei ukunja Samaria kat baudang let jing let ulapoi hadua Ti haba ula yo i yo u. Ula snel senai.
Kata kadai ka bang kwa bangan dat peni ba bang syam na Bible ba kani ka bau Jesus Christ ni ka kran ba bau ni kun Samaria udah Jesus Christ. Namar u Jesus kwa ban peni yang ni bahaba wan sing ni ka pertai udah ubadan ka jing sngal sanai. Lese ni pet ka ni ka por yu ni kun Samaria kai ka bau dan. Udan ayu ni kun Samaria kai ka begini lingdo baru lebih kim dan. Bat ndanga peni kan ya rap ya pi kata ba pin snotho ya jing shakri blai wat langa ai kertang gitu ki light liki aka reng nganum ya light nganum syukran na shitang na kwa ngan sedang na du kene ga bang kren ni pi mata gisngi hi ka ai ga bau ni unong Samaria udan bat ka ai ka ba ki lingdo bat ki lebi ki klemdan hakiwe ki kentien ka ai ka ba ujisu udan Berke ka baka jinglong niam ka klemdan. Fi hagini gisngi ngi buan ka jinglong niam. Ngi klemdan ka jinglong jingim ka baku mu Jesus Christ. Nakata ka daw ngimdan niyo Jesus ngi dani ka niam. Berke niam ka pek tangi ki bubiang. Ka niam ka pek tangi ki badan buram. Ka niam ka buram tangi kita ki bala. Hendrai u Jesus uwan wat kita ki bala janiap. Ki bahap apa dengan kepop, ki bala janpoi sedujok, ki bau setan ula penjenjar ki ula lutilut, ujisu uan cing ni ke pertai na kam kata, nak kata daungan pulih pi na ke Bible, na ke Gospel ke jong Matthews, kalau nang ke berkendai ngas ngotenat ini, baga Bible kau angin ni kien sengap ngan pulih kalau nang ke berkendai, kada khat ke balai pusan kau angin ni, ujisu ula yat keleng ru, ke bamot ulat jinglet. Menewang tu kunja Samaria bau dang let jing let. Kamat ujisu ang akan dekat balai besan. Ujisu ulayat kelem si kenong ba bagi nong red baro. Uhikai ke sinagog jongki. Udah yalap ke gospel ke jongki hima. Udah penkia ke jingpang baro. Balik ke jingkrau baro di. Sengap hai ke ni kong. Bat haba ulayo yegi pat ba. Ula snausen ay nama jongki. Nabagi long ki bala sakama. Ki bala sapret. Bat kum ki lang berat ki bamdan unong syarat. Fi kita kena ke jinglong ke jong Jisu. Upen iyo ni ukunja Samaria. Nama ukuaban pen iya ladi. Bawan sih kena ke pertai ke Bible kong. Haba ulayo Fi kini. Kini ke ketien ngekuapin debat. Bahagia ni ketien baong. Haba ulayo Hibi na puli biang ngan chuan ra biang itu ke jingkeran mene nak tu ke gospel ke jong Lucas ke nang ke ba shipho snap ngan na puni fi ke ni ke tien ke de badan ka ma pin pai ka ngom ne hagla nang ke shipho ke khat ke ba life way ka way ulindo da ka ba jan khat ula wan yal ta lenti bat snap ka ngini ke tien bat haba ulayo iyo ulebiru la pin puli nang ne ka ongum ne kumjuru di way jat lebi habula pai te jaka bat haba ulayo iyo fi na fi pek ba ne ka tin ba ong ujisu baro ar kini ki yo ukunja Samaria ro ka Bible kong way kunja Samaria ka budang le jingle ula pai do ti haba ulayo yo fi kidan ni ki tin ki ba ong haba ulayo haba kilayo Fi dan kibriu ki balayo ndre ki le kumbam yo Kaniam kalong ha kata karuko. Kibriu ki bashakri u play tangnam ta buram briu. Tangnam ar ka jinghiar pateng. Ngani thu pi ladaki yo kin le kumbam yo Barka Bible ko mdai ba kim yo u lingdo mdai ba yo u lebiru mdai ba yo ki yo hare ka jinyo ka ya per na ka jinyo ka ne u jong kunja Samaria fi puli ang ne kunja Samaria ndaw yo u le yo ulas ngau san ai but fi puli nang ne nang ko bakindai Matthias ka de khat ka ba pun riu gong haba ula yo gi pa ba ulas ngau san ai dai na ka ta daw ka ni ka de khat ka ni jing talk about Jesus Christ yo ne nang Samaria kare ke bukuran syapang yaladi bahabau yo iya ki priu bigidana ge jing haba gidana ge pop udan ge jing snau sanai fifina pulina ge lenang ka bakndai snap ngan pulina ge lenang ka bakndai fi pulina ge khat ge ba kndai ta ta tong indi pet ge ni kham jrong dia ka ngum ni habau jisu la ya no nang ta ula yo yo brio yo bel khat Matthias u be shang ge yen krang ula ong te ha u to bot yang te ha bula yang ula bot yu kala jaru ha bula shang ba ma ge yen uta ha khmi
tibun ki nong krong ki bopop ki le wan chong shania lem baru jisu bagi senranjo ha bagi parsi ki le yo i ki le yo anga ki senranjo ba lei pa unong i kai jong pi u ya bam lem bagi nong krong bagi bopop ru dia ha ba jisu la yo snga u la anga ki ba kya kim dan kam yo nong pen kya andre ki ba pangken snga ba ni ki tin uang kom ni jisu ladapi buram yo jisu Christ lada pidegi Kristan na pidegi bangai buram bahaya ki kitian ki bu Jisu Quran kani ngene bu Quran Jisu wa ngamne henrei kelet mapi to hikai ka ei kane ya ka ei kane ngakwa ba pin hikai snga ba wa ngamne ya ka jing isen ei ngaman ti omi ka jingnya na bangam shimla wan man khat egi bahok henrei egi ba pop ya ka ban kla ka ba mut utapi de Jisu Christ wang ya ka ei ngakwa ba pin le hikai Daya ka jing isen ay bangaman. Nga kwa ba pinlet ban hikay ikabriyo siya bang ka jing isen ay. Namal ka jing isen ay kada ka jing long tan rai ka jong play. Hadu man tayo nging iklem yap no aga pop laning iklem shabi shar habang ile iga bamday. Hadu man tayo kat ni ka jing ben play hagin ka pertay. Hadu man tayo kat ni ka briyo ile persya yo play. Handray u play u klem pat bishar ka briyo. Kam da day namar bo play u yasha. Handray namar ka wit kani yo play. Play umla yatlan naka jing isen ay ka jong. Udah play with snows and udah play with dan ke jing isnai, ke dan ke compassion, ke compassion ke jing lang ke pemik na ke jing it, but ngani tu if you new play udah ke jing it, udah ke jing isnai, udah ke jing snows and but usang ia ke jing isen ngaman, but pina puli na ke Bible ia ke jing snows and ke jing isen pinum laban ya light na ketin ke jauh play but u jisu ndau hikaya ke ni haba Ukraini ni ukunja Samaria Ukraini ke ni uang haba ulayo yau ni ubrio bau haba prengi nongto ubala la slide lu digi jan la strip you nang tade la penling khoit but ngani tu ipi la pen mong ke met jauh nang tade ngani tu ipi ula jan yap hang ni ula deban yap mensawang ni hendrai u Jisu uni ukunja Samaria ka bakrani u Jisu Christ ndau payang ni ka Bible ka bola yo ulas ngasanai natuai men nagasngi bagani ka ktian kan ktaifi wala chimba fiyo jingpenem namar ba pipiang fiyo jingpenem de namar ba blay ula isan ay palatifi uyo fi fidana ga jaka ga be uyo fidana ga jaka ga ba pimla nagataka daw abawla yo fi usngasanai Baraba usngasan ay umiyat lat kumulingdo bat ulebi. Utip balada uniyat lat nganit huipi piniap aku jaka. Aingo you play baga Bible kong way kunja Samaria kat bodang let jing let ula poy do ubat bula yo ula sngasan ay pengen penifi. Ka jing sngasan ay ni ka Bible kong bat haba ula wana ngan sepoy sita. Bat haba ula wana ula span sengapa ula span ya ki jing snam jong ura the aki go Umphniang bat ka Wain ti ula bu ula rumrat jong uhi bat ula wala mi u shige yeng besa bat ula sumario ngakwa nganom ya stat ikata na ai kertang ini ga jingkren jonga ka Jainsopspain ka Umphniang bat ka Wain Tagadaw nga kwa bapin syakri yu play nga por. Nga kreni ki nong yalam, nga kreni pigi bomut ban syakri shisha yu play. Ay nga jing hikay kanyarap yu fi bapin shay. Ka ka bangidey bandan haga jing jing. Ka jing kali jong aman tagasngi kaday. Hatop hi syakri yu play. Hatongi syakri yu play. Ngidan na kini ki bangapan i fi naga Bible. Kabaningkong hatong idon ne yaga jing snelsanay. Kita kadega banga kwa nga nong fi hatong idon ne ka jing snelsanay yagi priyo. Shabar nakata ngan ong bet fi mdan eru ka bayaday badu blay. Nashule jing sengum to. Ngan ong fi kumni ngaju ong barabor men bau Petros badu Yohanes hadien bagi naga Pentecost. Hadian balai jar ke pergi kelah ke bomot tapi puli nak lenong ke balai filap ba kilet jing duai shake temple
ke ketien ke jong play kong haba ki lap yo bud ko apa ke temple ki pep e ke jing duai ki pep ban let jing seng kim la ya la haba ki yo i yo bud ko na do ke po ke keme fi ke taga de ke jing shekri play what should let jing seng but ba fi ya la ye ki bud ko ye ki ba mat la ni le jing sang da pos nem don bole jing sang na do dang kha hadu ban yap shutep don buram jule ye gi briu gi bas ki ba ko ki ba matla nga kwa ngan ong ye pi ni por tonginum shulap met ka ye be jing sang tonginum shulap met ka ye be kitaki mo kitaki jing hi kai jing ruai kitaki ya let ruai kitaki ya let program kitaki ya mo kitaki shong committee kitaki ya pen bet program tonginum ye lap met be kita tongin yo i ba bangi ya agani ke jing shikri play ba bangi yo i ki briu gi ba ha pa den ke jing le ke jong boman ki ba dana preng drugs ki ba dana preng kiat ki ba dana preng jing pa je pra ki ba bakla ke shong kha shong man ki ba ya ke lenti ke bam dei ki ba dana ke duk ke duk ki ba le ki khun sweat ki rangli ki riu kan thai ki ba dana preng jaka ke bam dan ba yaram ki ba pang ki ba shitom ki ba dana preng jing e benta tanginum shu ya la namangi dei ban dan ke ni ke jing long ka ba bu ang ni ke dei ni dei ban dan ke jing snus nei nga kwa ngan pen ipi ke e ke ba new nong samaria udan ke ba ning kong e udan ke jing snus nei lesing an kren ken diat igene lada pim dan ke jing snus nei pim dan jing e dei baru blai kata ke tien ke dei ke ba kham e lada fimot ban shakri yo blai lada fim ju perkhat ye ki wei lada fim dan do not na kam da ki wei pa ki brio ngani thu if fi hab agane ke tien ka ba bible ke kren ke shiti ke ba ar ke jong timothy ka lenong ka ba lai na ke khat ke ba ning kong wong kom no pite wong haki sngi ki ba khat do kin wan ki por ki ba shitam balai kin wan ki por ki ba shitam ha gi ni ki sngi ki ba khat do ki ni ki sngi bengi em bengi ki sngi ki ba khat do na ma balai wong kom no wong na mar ki brio kin long ki ba ye tang yala de ki ba ye sbai ki ba kren sarong fi ka ba mot ki brio ki ba ye tang yala de ki ye spa fin lap agini ki sngi wat ki ba shakri blai ni poye ka taga jaka na ka taga dawa ba nga yang karen nang ningan kerki ban poy no sa ka subject ya ka ba nga ay kerteng ka Jainsopspain ka Umphniang ba ka Wain nga kwa ngan pen ifi ba ka ni ka jing karen ka ba nga karen ifi ni nga karen daga donon nga karen na mga yo i ba ki brio ki perkat palat yala dia gini ki sngi ngi shakri bla ngim tre wa tang man mi na yeng men me ta bagi briu gidan kam ngim tre ta man shim go phone na bagi briu gidan pa nga jing pang jing kro ni off ye go phone na tia men me ngim tre sa tia ga ban ngi dan ngi kwa pala de privacy ngi de per khat bet bangin le ba hai la de bangin sumar mat ye la de ngam per shai ga jing sumar mat fi dan ga man tep ba fi dan kam ro fi sumar kat no la da phim dan ga jing sngosen ai briu briu num sngosen ai fi Fimte u blai u kwa e ngaba de pi. Baba ngi shakri u blai uni kunja Samaria. Ndau yo i uni briu bahaba ngi nong to ka pelong u ba uni yang. Ba uni hiar na umrat dan ina ukada jong. Balai. Namar ka jing sngosan ay kamla yai lai. Ka tuwai man daga sngi ba ka jinglang man siyam ka ba shisha kam daga ba bishu mare jing sang shi shong shit ka jinglang man siyam ka ba shisha lani ngan bu da ni ka tien ka jinglang kristan ka ba shisha ka dai haba piyo i ki briyo ba ki dana pedang ka jing e ba pinom la ban yai la pinom la kam iki pinom la pinshu yad kumu lingdo ba du lebi namar ka jing e perang ni ka dai ba lingdo ba du lebi ka ba ningkong kim dan jing snel sanay Aingu you play nam ta uniu kunja Samaria na magani ka kren you Jesus Christ udan ka jing snusnai ula hiar na kada ka kren jipang u jisu ula hiar na ka buram ka jao ula shai ka dinfna ula wanwat yang abade fi sngap angan peni fi uniu kunja Samaria ka bening kong udan ka jing snusnai ka baar ka bang snut nat ni ka dei haba ula wan u ang ka khat ka lai pu saw na ka lanang ka shipa u jong Lucas ngan pule kong haba ulawan hu ula span ye ki jinjingam snam chong tangkaningan keren mentag sngi dia na lor bo dan ge jing sngal snai fi ge jing sngal snai ke dai ke jing long ka ba one no play na mar ge jing sngal snai ge jing long play haba play u bo ge jing sngal snai ge do no chingi ni de ban tip ge ni ha ge jing sngal snai ge de ge crowd pala Henry Pinle ayu lada fidan makana ga jing snang snai lada fim dan ye ga jing em jawi pinadan jing snang snai
ngan ong kum ni. Lada filap igi brio pedang ke jingmong pedang ke bleeding. Kila drainot ke senambar. But kala bleed ke mat choki. Haga bagi nong to kila pen mensau yau new brio. Kan jayu lada ngisu snel sunai. But ngim dan e ke jingam. But bahai gini ke bangga keren. Unang Samaria. Udan ke jing snel sunai. Baru hiar. Naga naukada. Bandau lek akmat jong new brio yo iga mat jong ukalamong. Kala dan ke jingmong. Ule akum no ang Bible. Udan ke bandage ke bengi mengi mo mentang ngidan udan ke bandage udan gi jan ke bo sop ye gi jingmo jong new bahab apedeng kinok to. Ketafi ke de ketien ke keta palat nga. Keta ke de ketien ke ba ngakwa ye pi baro gi ba yo snow. Ya ke ni ke jingkren jong amenta ke sngi. Tongin shimkiai ke ni ke bengkren. Bala da fidei ki bril ba kwa ban shakri yo blai. Lada pidon ke jing snusen ai ngo yo blai. Re lada pimdon ke Jainsopspain. Pin le ayu ye ki brio ki bahab apedeng chong ke jing mensao. Fi i ni don kam bandan ke jing ema bengi shakri blai. O chong an le jeseng na sosen ki brio ngan chu le malang ngan chu duai mo. Hoi ki jing duai de badan kam re lada pimdon ke ni ke Jainsopspain ka ban Sopspain ye ki jing mong. Nanut manong kajing don mensiam jong fila ni kata kajing sengau senai ro. Kanum patla ya rap setia yu nubrio. Nama gadon ke bleeding ulajan lada ke senam ke miklut nau nubrio uniap. Hendai aingu yu blai bau jisu udan kajing sengau tu abu Quran ni kene wang. Ndah habau udan kajing sengau senai uhiar ule kumno. Udan ke Jainsopspain. Aingu bau udan ke Jainsopspain. Fitip ngan pensyai fi. Kaya gini ke Jainsopspain. Kaya bakrau lah dangala ngan pensyai di film dah kesengiu ni. Fitip ke Jainsopspain hagani ke Bible kabang aku ngan penifi ke dai. Mengidai bandan ke ketien ke jong play ke balapan sle ke bekia ke ketien jong ke jingpen kia. Haga donut jengi haga shentur ke jengi ke balapan sle bat ke bala ai dau mensi makhu jong play. Kata kadai ka bangakua ka nang fi ka Jainsopspain yang ni kadai ka ketien jong blay ka balang ka dawai ka balang ka jingpen kia kalong ka Jainsopspain kadai ka bandage yaki jingmong ban pen kia yaki jingmong mdan daga waipat pidi pindan gini ki Jainsopspain lada visu iya kum to dan ki brio ka basupan kala niam ki brio ndai tu ki brio ki dan sa aga jing lengkhoi ber ki dan aga jaka ga ba ngan ong bai kum ni ka bleeding kadang ka jingmong kadang dan ka tu ka jing pang kadang sa ka skar ka sa ngakhwa ngan ong fi ga ni ka por pitip ne dai na ka ta ka daw da fi puli ga kitab sam ka nang ka besispa nyau tangi ni puli na ka sam ka besispa nyau ka da khat ka ba arpho pitip u blay u Quran ni gani kitian na kitab sam kala nang ka besispa nyau ka khat ka ba arpho ang ula pha ya la ka kitian bat ula pen kia iki ula pelai ru iki na ge jing pen jat jong ki baro kabamut u blay u ai shwa ya ka kitian kan sawan ke jing pen kia ka sawan ke jing pelai fi u jisu bu Quran ni Samaria haba u hiar ka benengkong u sei shwa ya ki jan ban Sopspain kan ke Jainsopspain ga ba kan jaman sim ka keren ni ka kitian ka jong blay ka bangaban mapingi de bandan lada pimdan ka kitian ka jong blay pin le ayu lada pimat ban job igi brio ba pinai ya rap igi brio ba pereng ke drugs lada pimdan ke ketien ke badan bo no blai kom no fini selak lada pidan pereng ke jaka igi brio ki dana ke jing pat jing pra ke jing mong ha ke relationship lana ke jing day jonki kala mong jepa dan ki bisa le ben dan ki bisa kentai dan ki bisa i khun sweat dan ki bisa jing ja ke bom la ban perkhat nga kuang anong fi ga ni gapor la da film dan ga tin ga jong play ga ban pen kia pin le ayu na ga daw bi pule na ga city map nga kitab proverb nang ga saud khat bar po wang ko khon to shash kor gi tin jonga to pen dam la ga skor ha ge jing ong jonga what I bakin let no na gi khmat jame sumar ki apdeng la ga do no namar ki long ga jing emi to gi be shami ki snga ba wang ki long ga jing kia ya ga do jong ki baro ka ba mot kaning ga tin ga jong play kabala dangi ai shi brio
kapan kia ega jing mong jong gibriu kapan kia ega jing pang kapan kia ega jing pang mensim kapan kia ega jing pang jong ge jing wete perkhan kapan kia ega jing pang jong ga metro naga taga daw fin lap gibriu menta hagi ni gisngi gide gibala shapen mong haga jing im gabala dep gila shapen mong haga jing shale ben haga jing new ben gila shapen mong haga jing do jing tan jong ge jing im la mong ga do not ga don ka jing im jong gibriu ki ya hagi ta ki hurting smogi ta ki jing mong ki bobon ki bangi kendo aga jingem la pen mang yang ni ki bobon ki rukam baru blay kwa ngi bangi num shu ya ku mu lebi baru lindo habangi i bangim dan jing snus nei ka ba ar ga dei ngim dan ki Jainsopspain bat ka ta ki kren ni ki tien ka jong blay nga kwa aga ni ki por bangan ong i pim tip aga bible aga kitab Isaiah shwai ga bangan pen kut no ngan puli ni aga kitab Isaiah la pin puli na glanang ko basan pu ar fin lap na ga khat ga ban nyau kani ga de prophecy ga bo Isaiah ukuran hangni ya ka bala ra biang do apso Paul ha ga shiti shi nong rom ko nong ko biship ho ka de khat ga khat sao snap ngan puli wang ne akat no ko be itnat alor ki lum kilong ki slajat jongta uba yethu khana baba uba pen bana ga jingsuk uba yethu khana ya ga jing ba uba pen bana ya ga jing penem uba ong ga seyon ublay jongpa usenshar fim tip kat kum gani ga tien ga jong blay nga ma phi ngi dan ga good news ni dan ga tien ga jong blay ga belong ga khubor ba balu blay pet ya ga khamat jingi pet ya ga ek pet ki kjat jingi de ya ki kjat jingi bo blay dan interest udan ulong attractive ya ki jat jingi long attractive ga khamat blay pet ga khamat bri pet ga donot bat ga bo pet ang ni ga dai bo blay pet ka ong kum ni ha ga nang ko ba shipho ga khat ga khat sa wa so pol ong kum ni wa kum no ki ni khat kar pat yo ta bo kim shim la ngai kum no ki ni ngai ha shapang uta u bo kim shim la yo sngo kum no de ki ni sngo khlam u ba yala kum no ru de ki ni yala dum la pha ki kum bala tho akat no ko be itnat long ki kijat jong kita ki bo wala me ga gospel jong ki ki bo ba but dai ne ka ta daw u kunja samaria no poi ha pedeng jong no brio ba ha pedeng ki nong to wanra ye ka Jainsopspain ban Sopspain ye ka jingmong fi ka good news ka gospel ka tien jong play ka bangidon ladang ilek ha ka yeng ka ba pat ba pra ka de ka good news ka ba kitu ki brio ki don kam ki kwa ban yo snow ka tien ka jong play ka ba pen kia ki kwa ban yo snow ye ka jing ka tien ka jong play ka ba aimen sim ka ba ya rap ki ka ban ya lam ki shi ka jing penem ka ban ya lam ki begin yo tip ye ka lenti ka ta ken ka de ha ki ni ki sngi ni klem don ye ka Jainsopspain ni don ban ye ki jante niam ki jante jong kitu ki jante jong ki jing tep jong bayam kumbala te Lazarus ula mi pat nrelang mat la te bat kti bat kejan ni don pen ban kitu ki jante ki balong ka jing wit pen ban ki jing em jong ki brio ke niam berobor ke wanra ki jing te ki bobon ya kaban te ki brio ki nomlong like do nomlong free and they can mau ngi bleu khlam kwa ngi bangin let long niam u kwa ngi bangin long kumu nong samaria ha ga bangin wanra ya ke jing mo ki to ke jing sngosen ai ki brio bat ba nginom ra da ke jans to ke jan ban klani ba yaw hare to ngin ra da ke Jainsopspain ke belong ke tien ke jong blay ke ba im bat ke ba don bor ban pelait ban pen kia ki brio hot ngam don por shu ni ke klimat ngan beteng biang ke ni le se ke jingkren janga ke bobot and rai ngini pendap ni ke jingkren menta bro shitio la ni la ngam la ngan continue ngan ngai ke ni ke tien kan ya rap pi to ngini pul ngini let no shika jing duai ni ke por namar ngakwa ba pinda puli ke tu ke jingja ka banga ai pi to ngini let lang ngini duai ku tuai ke ni ke por playing ai dot shime ke buram Snongo ime na marga jing bahabat ga jing isnai ga jame ga bayai ne shiki ba bam jukot. Ngai ngo ime ba mela shamingi aga jaka ga bangi hap apedeng ki nong to try. Ngai ngo ime go try bangi dona apedeng ga jing shaluti. Re mela shamingi nang ta. Mem shimla ya light try. Ai ngo ime ku pangila ikendo i gi lebi bet gi lingdo. Re gila nyau ben yingi ba gila i ngi kum gi ba yap. Re me klem i go try. Nama medan ga jing sngaw sanai. But namar ba medan ke jing sngal sene medan ke Jainsopspain. Aingo ime try namar ke ketien ke jame nga aingo ime apply. Kabo wala me ke jing kia ke jing em jingi. But nga try ba men kta ini ke brio ke besngap da ke jing hikai. Nyai lot sheme ke buram. Ha ke kerteng ke jong uchi sungi try. Amen but. Amen. Amen. God bless you.